ka gold bio oil, ka umpriang kali ka babahatam na kapantaki kali. Ka baduna artangka na kiwe diesel, ka umpriang ka bakhuj bat ka bompen jabo e kamariang, ka ay shipo hadu khasan persen ka mileage banya kiwe ki umpriang kali, ka trekam habaro ki charge engine diesel klaim dadon kampan penkala, ka penjam berpenjalan Yakarta jom ka engine. Ka MEPAD Ribhoi District kabadai gawai na kikunhun ka boju shimkhya ha ka banpet bankhmi bat banira biki briu ki badon ha jingtuna ha ka dukhotmet ha ka santarik December 2004 kane ka kunhun ha ka jingilam uba silencer rani ubalong kum president jong kane ka kunhun lapenlong ya ka awareness program ha ka dorbar hall nongpo proper ha kane ka program kila ai ka jinghikai bar harangkar ka jing ai de kila jingirap ha ka ba kila ai de ki tiar shikini ki briu baduna dukhotmet katkum ka jingdon kam ka jongki Shushu na kaliang kinong yalam jong ka ALIMCO Guwahati kabalatip kum ka alimko kila batay syapang kila jingirap kiba ka sorkar kalapan mang lengba na kitanat kiba daypet yakane ka benta. Ini na kaliang ka Megpat ka Meghalaya Parents of Association for Disabled kata kamut ka seng na ka association ka bapet yaki anak kibru kiba don jingduna kit khatmat kiba kar ngidon hane mendasngi ya kebangin ladap mansam ya gini kitiar kiba punjat nadu ki wheelchair ki crutch ki stretcher ki smartphone ki telepon ro ni ai nanta ki bun ki kitiar ki bangin lapanai ke ya ki bangin ladap sam ki kum kini ki baklut ya ki ear machine de yakane ka jingsam ni kitiar ni lada bro panle muswa house nam arada khnyo yakaba kalalong ke bajok kiba pun naki paralok kiba duna ro khabat naki thanjung ni kilayo ya jing toy ya kitiar kiba mugi kidon kam hakaba kila ban ya pon kam lam kumagi hakaba kinla banyai banyang harkom ku badai ban kern ban khana harkom ku badai ban banle ikam cuki kumbakat to kane banyak compare na banyak nujur kaba mangiru ila banyak ya keju tenangta mentapat ya kena kesenam how my match jongka nyotorik ila dable ya ka free assessment camp haswa bingin sam ya kitiar ni jule ya kena free assessment camp de hanne ni ya check da specialist da doktor to bakar nadu central hadu jongka jela ka jongi ya donlang bancek bantes ikini te hadin jong kata pede kini kisaya thok ne kisah batai bakini ki bro kini banyo ya ketiara ayu jadi nanta isa la pere ban berulong ya kana kam aga bangila ban sam kikiar kat gum bakini ki doktor kila berhak ya ki bakini banyo te ya bentah hiru kane kamde ka makut bidang ya ciprang ya kapan sakri ya kena kejuk bejat jingtre la kamata ke jingha jingmiat jukini kibru kibaron jingtuna ka dekat bat kublishu